Ka Mynken Christian High Secondary School Bhairambang ka bami khamat ya ka jala ha ka Under-17 jong Subroto Cup International Football Tournament kalala bakan penlim hadu arpulai lanot persya ya ka skul ka badina dadra an Nagar Haveli Andaman and Diu ha ka jingalek ka belalong ha Dr. Ambedkar Stadium New Delhi ha ka arterik nailur ha ka ni ka jingakun ka bade artat ka jingalek ka beningkong jong ka Mynken ladan hadu arngut ki player jong ka Mynken Christian Secondary School ki balak bantap ya ka double hat trick bat kini kilong u Alice henyo gol me ban lam nanti Henry gol ya ka bala banrap lang da uban playbook lai gol nalor kata open shai ulayo bantap ar gol kat ba Frankie Bangansan Piyush Andrew kilayo bakantap Marshi gol ka jinga kon ka banwan ya ka Mynken Christian Kandela shai pat kasngi persya ya ka Chandigarh ka banlong ha kapor architect no phai sngi